te hakene ka janmit nga ingo yo blay uba la don rengkat hakene ka sngi barka way la don rengkat ka gm ka jong pi ki parabengej jong pi ki lok ke be it baro kat ki be jon lang hakene ka por te ngai khoblay ye ki rangba la dodon ki pastoru ngai khoblay nangta ki parabengej ban ngai khoblay ya baro kat ki be don hakene ka zoom meeting hakene ka janmit haka kerteng ba don bortam ka jong tra Jesu Christ ban Nazareth ka subject ka bangine kren hakene ka janmit ka long syapang ka jing bitar ka jong oblay syapang ka jing bitar ka jong oblay namar bang i don kam i ka ban trip la ki don em kinur kinu kiba ublay bitar ya briu ublay bitar ya kun ben riu bar ngila ru ban yit ila ka jong ka jing em ha ka janmit hatu ngi syam so bahane em hakmat jong oblay namar ko ba ong David ong atrai ladang syam so bahak khmat jome ai bak ngan long sha ubala banle ye kita ki baro te namakata ngiru kene ka jamit ngine khan ngine yit ilade bat ngine penbet ila ka jong ka jing em la ka dei hakano kono ka bentan re ai ba ublay unam syam setia kanu ka jing bakla kanu ka jing penbitar ka jungi yo blay komen uksa pikan maun em habangi bam ye ka jing khoi trai laringi bam ye ka jing khoi trai kum syaj ong ka sakrament bada ka juga por bade ngila ban lane haka we pat ka sngi lane ka we pat ka janmit lej ban di ban banda ka kiat ka tin ka jomblay ka ong ba ngi pen bitar yo trai ngimla satia bandi ka khuri utrai ban ngimla satia bandi ka khuri jong ksui ngi pen bitar yo trai la ngile ikne ki baro ti dena ka daw ba ngine wat haka ne ka janmit katu ka ne ki pon ki bentag ba blay ula ban bitar yo briu lada ubriu u le ye kita ki te menta ngan kampen langkot bat ngan sedang no ka pon ka baning kong u blay u bitar yo briu lada ubriu u le pop u blay u bitar yo briu lada ubriu u le pop namar u blay u isi ya ka pop dina ka daw ba u blay u bitar te tu ne phai bat nga naga kitab sam kalanong ka ba nyaw bat ka dekhot ka ba khat we sam kalanong ka ba nyaw ka dekhot ba khat we ko angkum ni ublay ulong unong bishar ubahok ublay ru ubadon ka jimbitar sla hala ka singi hiya kini ki kentin ngi syam na ka jing ong ka jong usim David hak bu uong hang ni ong ublay ulong ubabishar pi unong bishar bahak ublay ulong unong bishar bahak bat bade uong ru ublay udon ka jimbitar sla halaga singi ubri ulepop nakata daw ublay ubitar kum kanuksa hakpor ka jong unowa hakpor jong nowa namar baka jing sniu jong kibriu ki la sniu palat kibriu ki le sibun ki kampop hakpor jong nowa te kum ta ke ublay le ulat bitar bat ula ongkom no wang ngan pendam no yo briu nakasla perthai Henry usyami jis nei haka jing im jong noa unoa pen so bahayo blay unoa usyam so bah khmat jo blay lau blay bitar ya baro Henry unoa bade marwe bat ka ying ka sem ka jong o usyam so bah khmat jong blay kum ta blay so ong noang ko noa tu thau no ka ying ling nabangan sa panhap slap ka berthai ngan pen slay no ka berthai da ko bagi ta ki banget yo noa ka jinglap jo noa kini olat em Henry la kim ngai ka jinglap jo noa klong kinam lat em satia te kom ta la slay shisha ka berthai baro kilangam jelop lat em stang ka ying ka sem ka jong noa te kum kan uksa ka tang ye tulongkot te dena kan ka daw la ki briu ki la persya yo blay la ki briu ki la pop ublay ubishar ublay ulong no bishar bahak bar udon ka jing bitar ka ba man la ka singi bitar ye ki briu ma ki la pop kwa ye ki ben la pop u ye ki briu
Henry isi ya kapop. Dina kata-kata ublay ubitari ke breu namar kile pop nagapor siya kapor. Kile baman. Kalau nang bakhandai ke dekhot bakhat nyaw pi shem ke tu ngaset puli nagalang jonga wang ki baman kile phaino si du jok war kita ke breu baro ki baklet ublay. Pi ka jinglong ki breu kilong komta. Ki breu kilong ki baman nang ta bade haga jingle baman jongki ublay un phano eki si du jok bad kom juro wang ba kita baro ki baklet ublay un phalang si du jok. Tina kata daw ngim de ban klet ublay. Te nang ta bade kidon ki dekhot Bible ke bang Shem haka kitab jung Nahum hak kitab jung Nahum kalau nang baning kong ke dekhot ke ba arbat balai haka ni kitab jung Nahum kalau nang baning kong dekhot ke ba arbat balai ni Shem ba ublay ubitar namar balai namar ba kibreu kile ki ba pen kuslayu blay ki ba blay uhaban bitar namar ba ki jingle jongki ki medai sengan puli mo katukan ne lenang ke benengkong Nahum lenang benengkong kade khot ke ba arbat ke balai ngan puli terter utrai ulong blay batut shen bat upen her keput utrai pen her keput bat udap daga jing bitar utrai upen her keput halor ki bela persaya o bat ubu tengkai ke jing bitar ya kinong shun jong o hangi osngeo ya kata kong utrai ulong ublay batut shen pi utrai long blay tut shen ngwa pi pensosi ya blay ulat tut long blat tut shen te lari ki brio kila kumno kata bah ya ka donot ka jong blay pitep ublay ulabu ha ka jing em jungi ya men sem ko jong o wadda do ka por ba taw yu brio hadin lo tahu brio persat daga men sim jo uhi persada po jong brio naga daga ka don be ka connection apre brio bro blay lada ngi ki brio ngi le ka ta yo blay naga daga blay usngo ba ki tendung yo blay nagi ni ki tluk mat ki tendung yo blay nagi ni ki khmat nang ta shu ki pen mong yo blay te kom ta blay harta ka jingle jong brio blay usngo bitar balay kile kom ni onang te deng ni baong ublay ulang batut shen berpenhir keput ublay udap daga jimbitar ter tu te nama kata ngi haban sumari laga jonga jingem kanang ba ublay unang bitar setia poin ke baar ublay ula ban bitar persya igino kino kiba ino yo ublay lani kiba kentait no yo ublay haga kitab jong kitab Ezra lenang ka bapra kadekot ba arpoar ni shem ye kene kikentin ha ka ba long hang tu ka lenang ba arpoar kito ka pat ka ba kham serum ong ka kti jongi ka long halor kita ki ba wat ya o ya ka ban pen baha henry ka bor jong u ber ka jing bitar jong u ka persya kita baro ki ba kentaj ya o pi hang ni ka tu ka poin ka ba ong ba ka bor jong u bat ka jingbitar jong u ka persya ya baro kita ki bakan taj ya o kamar kino ki bakan taj ya blay kino bakan taj no ya tra Jesu haga ni ka testament batmai mentang itip ba u Jesu Kristus dai nang peniam jongi lawan khnang na benang sia bertai lo yap lo ding pena na gamda jongi henry ulong bakat ki bala pediang ya o lai bor balang ki kono blay henry ki brio bakan taj ya Jesu kino bakan taj Jesu to tip bakan longkom ni kibri bakan taj Jesu ublay bokpa ubitar ya ke bakum kita kibriu hang ni ba ka persya ya baro ki bakan taj o tam menta ke testament batmai lain ngi kan taj ublay ula ban bitar persya ya kajing ya ta kajing le jungi kajing kan taj jungi o te menta kani ka jingle jungi ki breu ka jingle jungi ki breu ka pensosi berbor yo blay te mentangan poi si ka poin ke balai kana bangin yo baro ini ki poin ka poin ke balai kalong ublay u bitar persya ita ki bamnget yo blay kino ki bamnget ublay ula bitari bakum kita ki breu ine pet na ka sam ka ba nyobu pra kalonong
sam nyu pra kala nong bat ka de khot ka ba ar nyu pra ar namar kata utrai ulios nyaw berlebitar berkeding kala me persya ya u Jacob berkejimitar kala leki uru persya eki Israel namar ba kim shila ngej hau belay bat kim shila shania haga jing pen im jong o pet hanik tin belay kong gumno kong ba namar kata utrai ulios nyaw ya kato ka jing bom ngej jongki ya kato ka jing la persya jongki kato ka jing bom man ka jongki ban bud ya belay haga jim ka jongki namar kata lo belay lebih tar nang taka dingkla me persya yo Jacob de to de department joki kun Israel nang ta ka jimitar jo kla me persya ru ya ki Israel hi bitar ki Israel man ba kidon ri klauru lani kidon Israel hanre ya bakila kila persya yo blay bitar wat man taru ngani pi ha po Israel kito ki thma ba kito ki jingja baro ba jia menta po Israel kadina maro blay bitar ki kun Israel mar kim ngej unong pen emu Jesus Christ de upha gitma upha ki bri sodong kaneka Israel ban bom yek Israel ban siat ki missile yak Israel hakini gisngi ngatrai bara pio ilang baki internet de namagata ngimde ban longkum kini kun Israel om namra bakim shemla ngej hau blay bat kim shemla shania ha ka jing pen em ga jong o kini ki kun Israel kim shemla ngej khamta menta kim shemla ngej Jesus Christ bat kim shemla ngej ru haka jing pen em ka jong o kiwat da kiwe kelat kidon kita ki blay bal kidon kita ki blay jo ki amor bet kiwe kiwat da kiwe pen ban yau blay basisha kim shemla wat setia nagta daw blay bitar te namakata ngiyo anuksa nang ni ba ngimde ban longkum ki kun Israel tongin pen so bahayo blay halaga sngi ga sngi nginda shep ting yo blay khanang bo blay shem so bha ya ka jing em ka jungi to menta pa dengan poin ka poin ka basau kolong kumni u blay persya baru blay u bitar ya kita ki bam tre ban shashkor ya utrai lane ki bam tre ban kla bamot ha ka por ka biang nomor try nomor la ong to kla ka mot ndai kim tre kla mot ki buteng ki nong la shai ndai la buteng utrai bitar ulaban pensenge no ulaban pendekut no ia ka jingedei jung u bat kita mo probab kalanong pule probab lanong ka benengkong dekhot ka ba laipau hadu laipau lai probab lanong ka benengkong ka dekhot ka ba laipau hadu laipau lai sengan pule mo ngasdar popra hangta kin khot kerpat yang hanga henrai ngan nom paiktin kin wat biang yanga henrai kiram shem yanga namar kilisi yaga jingtep bat kim simajit yaga ban shepting yautrai ba kimon setia yaga jing perkhat jonga bat kilan nyau ben yaga jing sneng jonga baro namagata kinyo bam yoso la ka jong kalenti bat en pen kedang yaki dalaki jong kibuj naba ka jing keladin jong ki babit kan penyap yaki bat ka jing man baha jong ki babit runar kan penjot no yaki henre jar ba skor yanga unyo shong ha ka basuk bat unyo long jai klem shifting ye ka basniu pe hangni Ukraine yakini ki kintin ong ba ha ka por badang biang ublelok hot yaki long 1 Lak kiner gikti ban pediang yaki hari kim tre ban wan so try Henry hakapor ka ba dirpor hakapor bala kut ka por pedekin saong a try yarap yanga hang tau try un riki ben yaki try un sa kentait no yaki hang ne ki kintin ong ba kin khot kerpat yanga ngan pai kitin yaki kinwat biang yanga Henry kinam shamshu yanga nang tek namar ba kil isi ya jing tep kim simla jit ya jing shepting utrai bat kim simla mon setia jing perkhat jonga han rekla nyoben ya jing sneng jonga namagata kini ban bam yo so jong kalenti jongki namar blai ke ka ba kibri kile kin sayo la ka jong ka bainong to nang da shushuan pen kedang ya ki da ki bot jongki
Kilaban tau ki buat ki basniu. Kum ta kata jing sniu kan lap iki. Nada Yesu ko ang kada khot ke balai pu ar ko ang naba ka jing kladin joga bi kan peniap iki pi. Kano kono ke bakile kita ki beri ba yele presya utrai kolong katakan sawan ngat haki. Nang ta Yesu ko ang ba kajing man baha jong bij runar kan penjot eki kajing man baha jong ke bij runar kemut mentau runar ule da ka kam corruption ule ka kam bamsa bam klop hoj ula ban ruspa ula ban yo kapisa bubun na kipajba ula ban te king lai mala samala shipho malaro henry da kapisa bam klop subu nuksana menta u officer lani no riu he ruhan minister te ula ban bam klop lawan bam sap bun keluru ten rei pitip em ula te king da kata pisa corruption nama kata kajing man bah ka jung u ha ka gesngi kan penjot penban yau tahi pi ka tin job ka kren hang ta pi ka dokhat balai pho lai kong henrei ta ba skor yanga unyo shong ha ka basuk but unyo long jai klam jing shepting menta kita ki brig ba skor yo blai kita ki brig ba ij yo blai ba skor ka tin ka jo blai ki ba ribha ka tin ka jong blai ban long kin yo shong ha ka suk kin suk jai bat long ba kin yo long klem gin yo long jai klem jing shep ting ka bas new lada wan ka no ka jis new ha kita ki por ki ba khadu la ban ong kum ka ne ka jing pang corona lane ka klam lane ka no ka jiap them lani kino ka jing trim ki jing ja nginam shep ting na mar blai utrai ubo blai udon rengkat bat ngi nama kata nginam non kaman shep ting ya ki jing ja bas new baro nginam shep ting na mar blai mar u blai tip ikita baro ulaban ri kendong ingi kumo ang tin jo blai mo lada ka de ingi ban yap mlelai hendrai lada ka de ingi ba ngin em be namar ba ka jing dor kat jo blai ka don ha ka jem ka jungi to ka poin ka basan menta ka poin ka basan pade kalong ublay ubitar persya kita kinong paidin laringi paidin na ublay bitar persya ya ki bakum kita ki brig ba paidin na ublay habang ilakla ka mut ngilabut yo trashi por te kom tangim day setiaban paidin henrei ngidei ya ka ba ngin yaine hado ka bakut pikan man to ka tin jo blay kong ba jar ba yaine hado ka bakut uta ken ban yo lajem nang to na gospel kajong Matius lembar pusau kada khot ka ba khat lai ka ba ong Henry jar ba yaine hado ka bakut uta ken ban yo lajem nama kata ngidei ban yaine hado ka bakut ngimde setia ban phaidin no namar blay bitar ya ki ba phaidin naga siti sinong Hebrew lenong basi pau dekot arpun riu arpun nyau Hebrew lenong basi pau kadekot ke ba arpun riu arpun nyau hang ni nyo i ba ublay labu ya kene kendon kibriu ke bala ngek kibriu bala IT shotra Yesu ngimde syu banang phaiden lada phaiden kalong ke bama pengen pulih hang ni ke ongkum ni namar ladang ngilale pop dalaka mon hi pin kemud dalaka mon lajong ngile pop endang ngilayo pdiang ya kajing tip kajing shisha kam sa shu kajing kenya na magi pop henry kajing kemelenti ba iting ya kajing bishar bat kajing kelang gading ka bansa bamdu ya kita kinong yele persya pi hangning os ngau bahadin bangila kela ka mod bangile pop biang dalaka mon lajong daga man so bahi uang kam sa syu kata kajing kenya na maka pop kemul kete kajing kenya daga snam jong jisu halor kajing pna kato kam la syu ban suspa biang ya kata ka pop jong obreu jong uta breu ba phaiden pi kalong ka ba ha te bat ka benta ka jong kalong ba haban kemelti ya kata kajing bishar ka joblay ka ba iting bari ka ding ka ba klang ong ni ba blay la kre na ka banta kita ki breu ka bela presya yo blay te na magatang suma na suma ba ha henry wala ka taru habang ipai syo tra Jesu
nginam du jingkermen bagi pai syo tra Yesu nginam du jingkermen ngej ublei udang irap namar ka tin ublei kong ba ublei long ba jen sur ban bitar ju bitar du yengi menta ula ban bitar la syai unam bitar syu namar blei namar ngi pai biang syo blei ngila ban kela ba mut syo blei haga jingem ga jungi lem dogum ta kalong ba hadu kata kata ya ga jingem ga jungi ublei ula ban bitar hendrai unam bitar du hendrai udang la menyerap ya kajem ga jungi to ne puli Jeremia lunang balai khat ar ga khot to khilaj pen bana ye kini giktin sipang sitei betuong to paipat pa ke Israel ba paiden ong try nganam khimi hapha ha ga jing bitar naba nga uba isn e ong try nganam bat ye ga jing bitar jiunom pi ngalaban ong ba ulaban kren ye kani ki kun Israel ulaban kren ye kani ya ka balang ulaban kren ye kani yengi shimet ubitar tu ubitar ublay Henry unam laban bitar junom yengi namar blay namar ladingi pai kmat hang te wong to ki to pen bana ye gini gigentin bat ong to pai pat pa ke Israel ba paidin to pai pat ka yang halor kata kanong rem ladangi pai pat syau tra Jesu hi pai pat syau blay daga jingkela ke mut baro longba wong nganam khmi hapa daga jing bitar naba nga uba isn e ong utrai nganam bat ega jing bitar jiunom nganam bat ega jing bitar jiunom nama kata ngej kem langi labandon ke jing bakla ble bitar susun ingin rei uble unam bitar jiunom tangga we kelomba tungin pai sho ble kumbal ong ni to pai ti kom tangin pai badada ngila pai shisha kalong ublay bitar sa bat ngimday setiap banila kayo blay haka jing em ka jingi te ton pen no hang to yagi gentin ba krenek tin blay to ya bu jing doy lang ba ngin wat yo blay ba ngin syam so ba khmat jo blay naga singi shaga singi nginam le po persya yo blay nginam pen bitar yo blay haka no ka jingle harengin ko ngu yo blay haka jem ka jingi ka ba managa singin ri kumbaong hang to ga gospel yu anis lang ba khatsan ga record lara pi janga to sumar ki hukum jonga in sumar ki hukum ga jong blai baru blai un bitar setia yang ya ka jingam ga jingi to dia dua lang baro ngiwana khamat jome go try sa sen pat ha ga janme ha ga kerteng ga jong Jesus Christ ba Nazareth nasungu ablai ba yo ban pla ya ga ni tin ga janme ablai regar ki parbengai ko try Jesus ba khodar Kebiasa sekarang begini ke Zoom meeting try je sebet. Menis nei go try. Mendar kada belai ki. Yerap kia try be ngin yela ka joga jingem. Bangin legi eki balawan perso bahaya me go try. Try je sebe joga men isnei. Men map no ki eki bala dep. Bangin dua go try je men tau temai nang desa kamat. Bangin yaban ko ngu ikak tin ga jame. Ngin le ikak man ga jame. Nilai ki egi ba pelso bahaya me ko tra Jesu ka jem jungi ba managa singi na me ong meong to pai bat nganam bat iga jing bitar junam trai na magata tra Jesu ba ubriu la de ngi baro ngi pai sheme me ong a tra Jesu men bitar yengi junam tra Jesu na magata tra Jesu e isne ya baro gi kon ge jeme gen tra ba ngi pai sheme daka donor jingi baro tra Jesu bagin syamso bah khamat jeme laga singi Kelenti jungi ke bangiat, ketin ke telik bangi keren, ke jingmur je berkhat jungi try, berkamjo ke jingle baro try jeso, ka plan ke jungi baro try ke long ke bahas sudah go try, gino ke plan ke besnio go try ke dona, henry ke bahas go try, bad kata ke jingle jungi try ke long ke penso bahaya me go try jeso be junga try, yerap ingia try, yerap ablay try baro ke kon ke jame, ngai tu sheme ke make and try, ai bakan long ke jigar ku. Ya barok ki kon jeme try be usngau leng ba kene ke jing sawa haga kerteng ke jong Jesus Christ wa Nazareth amen